Kinong yalam jong ka FKJGP Upper Shillong Circle hapok ka jing yalam jong samla Hopewell khar kongor menta ka sngi kilalet ban khang kerda bat penher krat lut ya baru kinong tre jong ka post office ka baron ha new mayor Upper Shillong namar ka jing bom khisna bat ka jing bom burami ka sngi peden kham ka bade ka jing nyam jong ka jaj benri nakalyang kinong yalam jong ka FKJGP Upper Shillong Circle bat kum julu kinong yalam jong ka FKJGP Shillong City kelapan pau wajing benyau halor kete ke bentang. Hagi cu kapar kalian jong kaseng kalap haru ke karwa iski bor jong sarkar jela ba sarkar pedeng bagi de penmi de ka hukum ya baru kisna trekam bagi de ban burami kinu kisni kerpang bat kisni krau jong jaj benreu. Hagi cu kapar ka FKJGP kala maham lupa bagi salek de ka bateng ki barum ki bom burami ka lengkhus ni yab jong krawa jong jaj benreu utiro sing ha ka ban sarakhe ha ka khat nyu tarin tau benai. Rất rẻ. Bentar ngilawan mi pada mau pilala ban batai biang talum no ya hang no mo Nhìn thang nè. rap pong ya rap